Kublai polok bro sisi yang kepada sebagai sini ke video kertang jani Fernand Rani bangan IP kani klimat ik report kan hadu mentah kan live huwei terik panai match arjar arpo di kani ke report kedai nak kaleng ke pertai hukum juru nak keri ke jongi de bat ka hadu ngalai ini ke video nak kaleng ke pertai ki brio ki balayo ini kenyang jingpang nadu bu sedang ini kenyang jingpang hadu mentah kilakot di ka lai ya ka pralak lai hajar lai spak lai ngut ki brio ki balayo ini kenyang jingpang bat ki barang don hapo jing sumar kan hadu mentah ki don ya kilakot ikan riu lak syajar lai spa riu puar ngut te ki report ru halor ke ba ki dan ki balaklat no nu ni kenyang jingpang ba kata kilakot ki kalai khnai hajar khat sangut henry ki bala yok ya ru ki dan bat kilakot ka shilak riu puar hajar khnai spa lai phunyongut te kari naik ke pertai ke babon tam ki bayo ini kenyang jingpang ke ke US ni ke Amerika mengitip bakata kelakot ika silak ribusan hajar sanspa kanai busangut ke penbut pada ke Italy ke kelakot ika silak hajar news pa live kandangut maka bawan balai pat ke Spain ke kelakot metai kanai saw hajar saw spa kan nyungun nangta ke China pat ke balakiu tang dak hendiat ini arsaw kenta bakata kelakot ika propoi hajar sanspa kan perangut tin lor nanta ke penbut pat ke Germany ke Iran France terter bat ke India hi ke makalong hadu mentah kadon bentar pasau huai bat hadu bangali ini ke video kalakot ika hajar lai spa khandai phunyongut te ki bela khlan no ni khunyang jingpang he India hadu mentah ki dan lai pusan ngut bat ki bela yo khiaru ki dan spa ar pusau ngut te kini ki hajar lai spa khandai phunyongut ki dang don ru ki ba kimpat pensisha bagi kimpat pensai hakan ni ka website jongka India jongka koi khia katrat koi khia jongka India ke nomor ba kidang ai kidang pha ini ki report sha ki jela lala ki jong kini ki brio khnang me ki kin pen kre ki report baru bala ban update pan ban pensai pat hakan ni ka website kena ban tip ba kita ki bayo thamai ki de na kanu jela tin rekat adu menta bangali kani ki video ke jingtip kelum ba ke jingtip kelum jong kita belayo opang ini bayo ini kenyang jingpang coronavirus hani rindia kila ka khalai spa khna phunyongut tin lor nang ta ke jela ke babun uni kenyang jingpang hakani ka ri ke jongi ke de Kerala berkata kalakiu syaka arspa lai pusaungut ki bre bayo ini kenyang jingpang bat ke bapenbut pada ke Maharashtra menta ka dan ku ba arspa khan riungut ti hakini ki sengi baladam kaba menin ke sengi ke Kerala kadang dantang ku masih spa khnai saungut ba ke Maharashtra kadang tang spa khnai flangut ndai kumni ku bangai menta ke Kerala klapoi arspa lai pusau ba ke Maharashtra klakot arspa khan riu te ndrai ru kini ru ki artli kiri kiwei ki ba bone ne kita ki bri ki belayo khia ba kata ka Maharashtra kadon ku malai phnai ngut ki bri beli phan asli jong ki gisam be ki layo khia nu knyang jingpang bat ru ka Kerala kaladan ku ba khat khandai ngut kita ki bri belayo khia beli phan asli lagi jong ki gisam nang taru ka Haryana ka badan ku ma sop hungut ki bri belayo uni knyang jingpang hnrei ar phui ngut pan ki layo ban lik phai no da ka daw la ban tem no yu knyang jingpang hakamet ki jong ki hapor badang sedang ti kan hadu bangale ni ke video kampadon kanu ke official report mo nga kran ka masai padon kanu ko official report hakani ka katkum ka website jong kani ka tanat ka ko khia jong kari India ka ban kran ka ban yathu ba hangi hanot is jongi ladan ki ban yo pang light nya ka Mizoram ba ka Manipur di kumangitip Manipur daniwe ber Mizoram daniwe ber kine kumta relat ni kini empat dan kanu nu report kawan pencai la ka jela ayu ka balayo thamai ka hadu bangale ya kani ka video menta te nalor nanta ka Meghalaya empat dan te kindan ki kini kijing pencai hakini ki khnat kanta ki banwan te nabenta jong ki ngan sale pada ko ki video ban pencai halor jong ki kinu ki balayo haki jela ayu ki balayo bat hale ya kata ngala ban le hadu la shairu ti hendrei kadu bangale ngani video hangne podon is jongi lani kani ka than chate lami ke jongi dang don tang ka Mizoram bat ka Manipur te nalor kani ka report akwaru ban hoi kidan ki bakaliru ya kani ka wei ba
Bahapo Bangladesh menta kadungut ki belayo Bangladesh yang mentahi nadu sedang ni kunyang Jingpang hadu menta ki bri ki balayo ini kunyang Jingpang ki dan san puengut ti ki belang dan hapo jing sumari menta ki dan ar punyongut ti la khlab ru sangut hendri ki belayo khyaru ki dan khat khandai ngut mo ti nang ta ke Pakistan ke dan ka benta ka balai pusan kedan balai pusan Hashwa jongka India ke bala ke Pakistan ke dan kuma khat khandai spa khat saungut iki bai yo pang hatu ko jaka to nalor jung kini nga kwaru ban manisam ba phi kawai menta singi bagata ka long ba hende ka singi nga yo ban mi ban lech ki jing dan kam ki jonga ki bakrke bar kata nga kwa ban sam phi ni ka long ba nga i hakikat tu kani ki dong ki shnong kani ki jing so jonga shimat mo bat nga smoru ba kadai ba phiru phentep ba phiru phenshim kya ru ki bajumli ni ban page ni video bagata kalong ba ki dan ki kentot bagi shnong hang ni hasor shlong jongi ki bala shim khya ya kani kana do baka kadadan ko jingi trelang nadu ki bor shnong nanta ki bor sorkar kalong ki pulet badru kumju nak kajing penya jong ki try dukan bat ki we ti henry ka basusi kalong ki don ru katu kan ni ki benta jong ka sor shlong ki srok ba bat ki we namar ko mai ni tip menta ki dukan ka sor ka kala aila ban pli ki khambun bat ki briu kimdai mare shu ko mai mare hiti ki singi blada ba ki la yo ban thiet jai bat ki la yo ya krukom ha kapor ka babyang ba yo ban len ti henry na lor ka wala kataru ya kata ka social distancing ni ka jingi jinga para briu dang dan pat ki badang shimsting balai beki dan ki benta jong sor shlong ki bampat shim kya gani ti nga numjer kerteng henry la repi nga nget bal dan preng jo pi ki baya ki sor shlong ki baper nga ile ban ya khnang ban ya pelun ban pet ki benta ki sor shlong bang lalap ki babun ki benta jong sor shlong ki badang le ya gani but skobha ban shimkhya lepi yi hakidong kisnong jong pi bikile kani skobha ban shimkhya nga kerpat kinong panya snong bar kitrai dukan bikim shimkhya kani namar baka bu jing si ringi ki bayat bayeng yengi ki bapet ki bat ki bayoi ti kani kalong kai ka ba sngus ir ka ba sngu ka ba i ka ba pinchok si ringi ki bapet but khamtam yengi ki babona preng jong iru ki bayele ka la ka liai kumno baniada yala ka jong yeng ka sem kumno baniada yala ka jong snong ka thau bat kumno baniada ki imlak salang but la review i kini ki boro khai kalong kai ka ba pinchok si ringi ban nga kerpat ba subha ngile kata but halo tu ni social distancing nga i ki bri ki dang sham sting ba but namar kata kan sale da koi pat ka video da koi pak video kaban khamban ba lor kani mo ti kani ngan sa ai pat koi ka video bangan da penshai ba umno kalong ka badan kam hakunu ka dor kalaban yarap yengi bat kaban pelat yengi ni kijingma ki bashir khai ki balaban ap yengi ni kisingi banwan ti nalor lang ta hindi ka singiru ngayo ban dan banidan benta ba koi ka yeng ka ba le ni kijingay isnay haki dong kisnom ki imlang salang but kata kayeng kabayo ban paru ban lumru ikite ki kijing no senjang jugi babun balang lingba ka bisal ni limba khaw ni kijing dan kam hakiyeng kisem ki jong ki babun ki bakr bi badok ki bakrdo ki bamla ban yo ya ka bam kadi hakum gini ki por ti bad nga itana bang skutana sikat day ban ngani i kini ki hapok imlang salang marwat ngar ngalamat shimet ko mangla bat ngala itu ipi kini singi ki baladab mari sedang kila dan ru ki bayarap hakiyeng kisam ki jongi but nabenta jong tu ki babon ki blale ya kani nakaliang ka jonga bat nakaliang jong ki babon ki bapet hangnin nganget ki babon hiru ki bapet ki mat ya kani ki shamru ya kata ka jingle isnai jong ki babon bat nakaliang jongi baro hingi sungu burom nabenta jong pi baro ki balang nok loit mesim lada kalong tang da ipiat nani tang da i melu nani tang da i pisa i khaw i kat bi ba pi ai kan ba bi ai nrai ngai i bakla long ka jingger khu nam ta ki babon te bat kani kadai ka khubor ka jisungu na nakaliang ka jonga ba nakaliang ka jongi ki baju pet na kapor ba yakai ba phile ngin yai pertu ba ngin yai sungu suburam shirta but hakum kini ki por ki ba jinjar ngi dan kami ka jingle ke jingi trelang ho mdaw ong e bangi ngin ap khmi betang na phi na kana ba phi phinle ya kai ki badan kam na bata ka imlang salang khamtam yangi ki ba dan ka jing
hakajung kedu aku begini kipor Henry ngidap doi jing songo iki ba phile but kani kan ai man si mengi bangir ngin la ban le lang kumju kat la kat yai da ibor ibarit ijongi da bata kitu kiwe pat ibadan kam haki bakum no kumno kerukom haki imlang salang jongi ti sisin kubli shibun nam ta jomhi baro iti blano senyang haki imlang salang da kabakum no kumno kerukom ru but kan hadu bangin da syapar hui video nakaliang ke jonga kani kadi ka khubor ka hadu ta kasngi ti kubli shibun nang ya subscribe nang share kini video nganget kalong ka jing mentoy ki babun sa hisin nga katang jari Fernand Rani kublay